Kumshi benta ban kan mau burom ya kasngi jugi long kami lani ka International Women's Day. Ka kunhun seng sang perthai ka parti BJP jang ka jela Meghalaya da ka jing shadrham kala rakhe ka International Women's Day ka da ka ba lumlang ya ki kan thai na ki benta ba pher jang ka sornong po ha ka we ka jaka ka bala penlong ya ka ni ka jing rakhe hanong po. Hakani kasngi layo sngaw ya ki jingkran na kinongkran ba pher na kaliang kilong kami ki bakun thup ika kong dari hun marbanyang kong Mariang kong Sumitra lalu bat ka president jangka Mahila Morcha ka jela ka kong Suzuki Parian hakaba kila aya ka jingkran halor ka jing persang banyai beteng jong menteri rang badu ka ri Narendra Modi ban pen ku bor bertingti ya ka jing im jong kikentai hakari baro ka we. Habakran hakani kasngi ka kong Suzuki Pariat kalakran syapang ka jing Shania bat ka jing it ka bau menteri rang ba udan ya kidong kumi ka jela Meghalaya. Kalau ong ru baka parti haka kerdan pedeng bat jela kadon shibun ki jing tmu na ka bentaban pen kubor ya ki kentai ha Meghalaya bat kala kerpat ya baro ki para kentai ki balapoi haka jing yalang bikin ai ka jing kersha ne ka parti ban penriu spa ya ka jing im jong baro haka jela. Kakong Suzuki Pariat kalapan kan maru haka te ka jing yalang syapang ki skim ba pher baka sorkar pedeng kalashna na ka benta ka jing mentoy jong ki kentai haka jela bat kala kerpat ru baki kentai kin shim kabu ya ki skim ki balawan ra kerpang da ka sorkar pedeng na ka benta jong ki. Nalor kita kinongkran haka ni kasngi lawan banyadon lang da ka kong Yaisha Rambai nong seng ya ka Everyweave Private Limited bat President Cluster Level Federation Bhoi Rembong Cluster hapo ka NRLM. Kakong Pinky Mariang, World Peace and Beautiful Skin, ex-Miss Meghalaya, but ex-Miss Northeast, lambat kiwe-kiwe. Nang tama pa din kong Yaisha. At yung tayo nila. Documentation po. Nang tama pa sa ikong Nancy. Nang tama pa din kong Linda. Linda Rosemary. Please give a round of applause. Please say happy to borrow. Kapuram ya kasjid pada kejalahi barok kawai. Risibun kong Yaisha. Sasa sisir niya supaya hati. Kong Hondalan Timong. Saya takti. Selamat takti. Kadak jagarti kadusar jami kikasi mengi penai buram ikilong kami. Supaya ayah takti Tarik uni u benai march. Kajinglong kante jungi, kajingmen jungi kade man kasni. It is every day. Every day we do our work. Every day we celebrate being a woman. It's liberating, being a woman. And I'm so proud to be here and privileged to be here, honored to be here among you all beautiful women. Not forgetting the men who has been supporting us, all of us, Nadu Bastang, like everyone, father figure, husband, brother. So I thank you all. Happy Women's Day. Thank you. Kamtam ya katay ka financial empowerment ya kayo ka kwat. Hapo ki yeng ki sem ki jongi. Tingahi ka way ka ngade ka way ka long kami ka ba nget. I believe in charity
patung. Nganget ba ki babaha ki sedang nalaying. Telada kum ka kami, kum ka kami, sedang nalaying ban yalam ya ki kon ki jonga. Hangta kanwan kata kajing baha ha ki sunong namar man la ki yeng ki baha, ki sunong ki baha, ki kiu, balada ki sunong ki kiu ka ri hi barok ka wei ka kiu kata ka de ka jinget ha ka jonga. Tina kata ka daw nga sedang ya kini ban seng ya kini ki kam la jong hapo ki sunong ki jonga. Te ngan suya tho kendiat ita ikam iba kundongin yang yarap ya ki paralong kemi ban penkiu ya kayo kakot lane kata ka economic lane financial empowerment ya ki paralong kemi jongi kawai kadai lengba ka jing tre jongi lengba jong kini ki self help group apo ki snong ki jongi tenga dei kawai nak bat ya kane ka kam jong kum ka president jong ka CLF kamun cluster level committee kabadon hapo federation kamut kabadon ki group hapo ketiga hapo boy rembong cluster ke hangte hapo boy rembong kata kawai ka cluster kabadon kumba khatlai snong ngabat kum ke presiden jong kita ki group dikini ki group ngiyale kunong ngiyak tere tu rengkat bat kane ka scheme kabawan napo NRLM baro piadon group ne ya ngiyadon ha group ne ngidon hapo ka group ka ba hapo ka NRLM kemut National Rural Livelihood Mission mano bawan ra ya kane ka scheme kadai ka bawan na ke kumbara ong Madam Suzuki mene kadai ka ba ka central scheme ka ba Prime Minister jongi Narendra Modi ai sya ki para longkemi sya kini ki longkemi kerpang kane ka scheme kadai na ka benta ki longkemi kanang ban penkiu ya kayo kakot jongki te hang tu hapo group ni ale ayu kapoy kapisa dai na hapo group jongi lengba jongki VO na ka CLF kawan ha ka VO na ka VO bat katu kapisa kawan ha ki group silak sipo dai na silak sipo ka wei ka group ni yo te ya kane kapisa pat ngile agum no ngi ya simram nang tu ngi seng ya kikap lajong tinggal